Hak aja lang jok seng jok kinong rap kabla long menin kasni po nong thaliu. Kila don shibun ki pai ma ki besya menta kam tam e kinong rap. Bala don ru ki long ki ki besya menta ha ka ba ajing kren. Man pen sngotu pa man khot e ki pai ma bakin persya ya ka jing od kilo ka ba klam da don nong rem setia kar kom od. Iwe long ki bede nong rap ha ba kren ha kan dika jalang. Ida wana ru ko kamat ka ba sngotanat ba ka ba sode ba kata kalong. Yang bala ringi kloy ban ya form ya ki unit jong ki parti ha ki po election kinong rap ru ki di ban kloy ban thau unit na kam ta ka ba ka miat jong kinong rap barok ni de ki doktor nong rap pide nam dai doktor la da unum sumar bha unang tang uyap kinong rap la da kim sumar bha kim la ban pen mi yew wat ai be kin le kai ya ine iba phi sumar tengen bun kin ten nga suang ba ngin yas neng lempat para nong rem mdai bangin shu ai ke jingkit kle ya kine namal kine ru kin sei kendo jing da ka bangi ru ngin salek kai ngi kenong rabun ngin salek kai ndang ngila de prai ru ikane ko ot kilo ngin so on ki juhur jangai ke puut te ai ki juhur jangai ke balong kum ta te nga ai ot kum ta ngas ngutu hang ne banang ne na khmat ki ong ba ngin ra ya ke jing la dang ya kendo bat kita kinong ten ki an ki kendon ki la don tenga sngudei ben ong hab don an kendiat yengi kinong rapro dai nam dai hab don an yengi kinong rapro namar bangi don la ka jong ka yeu la ka jong ka yeng ngi klem long shu ka yeu ha ju ngi klem tip mano ba le tam mano ba ya slok lang mano ba ya krop lang ba kinong thet ngem tem mentangi don la ka jong tang bang sngo ha ka jimut jangang sngude ben ong ba ni hab don ain hab don kendon yi kinong rapro nama balai kinong ten kim shem lo ong re kane ka ba mala jeng pi kane ka ba ha jeng pi ka dor ka long be chinam bor kinong thet ki jien kane ka dor ka ba kata une te uladuna kine ki ba pot ki la jit bat ki la prat bat ki sa ot hamde re bi ki ong ai klum ya kane ka jing di jeng pi ngan ot kata ki klem kli kam taแต่ได้บางหากันท้ออีกแต่กินองเทรุนมากันพัดดอนตมอกันเนี่ยกรอลกินนี่แหละแบบปลีกิแหละแต่งารุงได้มากันนองเป็นบาดที่เขาขันเด็ดขันซ้อนงาได้รุกันนองแรปกับงาได้กันนองแรปกับบัดกยุดูกตาบางเราดูนองบาดกิดอนกิยูนิตให้กินกิเอเรียกิจงีกันนตลีทรายกินกินกิจการกิเต็มงี้ฮะกายูนิตลังกระแตงนาดูบักข้ายกันเนี่ยกระแสงงี้ชะข้างี้รู้ฮะกันเนี่ยกระแสงงี้อัตเรย์rengka ka meeting sngi ka meeting jan met ka meeting stamp ngi don ki jing ek ba hala hai ngin kwa ban yo thon mar phiru phimat kum ju tengila penlot ka por kat hadu ka ne ka sngi ngasngau ka ka sngi jong ka jing kaman ka sngi ka jong ka jing kaman na ka benta ki to ki por ki bangila do no ngi tengi snga don bok bingi yo ikine ki nokit kam ka bachelor ha bangi pek keleng ki ya keleng ki tor te lada pis ngau ya ham kumbai pi don unit ha ka por election hai ki dong ki jong pi sneu ba form unit ya kan ka sang nang rap jong pi la ki jong ki snang la ki jong ki dong ka bala he kom thlang ki ladan ki unit ka sen ki unit khalmuti ki unit thlang ter kita ki unit ki babon la ban ya tre lang ra ban ya ra jing ba khin lang ki nong kit kam ha ka circle are ngas ngop dei ban ong bangin klan lang kadai kata lada klan tang kinang yalam ka ban panyat ye ke babon ki pat wat chi phau ngot ro hayeng dang jenjal ban panyat ke ju ke jing mon ban ye ki pat le lada phim don kaman ban ye tle bat ban ye penlut por khendiat ban ye slok ye te ki jing phinam la da le ro ngah ka ru kan thai jing sngo champang khna jonga ngadon tang ita sngo bha sanang ya pan bha chu ya kan ka kam khule ông mất chưa? 1 kilo.